Phi ong lem no? Tu ne pula jam bang chop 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 chop. Eh kong, dei wan ri chwa haw pyn ap kali chwa nga, trei nga soh met jeng ne ni nga chap ran beit ta diang. Ani tang nga wa sa leh mno wa ta diang, chibit nga da dei wan met dei chah khong ne ka mei. Ni poi de. Sa leh ïa ne da chah khong wa. Ta wa men chikala da pynïa thot ri nga tu samla phi. Da chah khong ong. Ta ta e, ngit nga e phi ta. Ei kong, utai bru ne u phah khut ïa phi. Ïa nga? Ïa kane kawei ka man dang ksiar kba ym dang ksiar pyllun. U sa phah khut lei ïa kam ïa nga. Kan wan ri thu bha sa ïa phi. U ar kam ïa phi, me ong phi ro ong da ïa marlok bha, ji thu bha. Trai mut an kam ïa me ong phi ong da u ïoh phone re u sa mut phah ktien ïa phi trai. Oh, ta dei trai dei paralok men ïa trai kam lum aram ei trai mo. Trai ra, nga wa be kan hare lo phah khut man de ho. Nga chu i pynkhut. Eh kong, dih chwa ngan siaw chipang haw. Tu de, sibit ïa problem lo chat thap bei. Nga de, kane kawei para marwei de, ka la khih rat nga. Tu kawei ka nang dih atu. Ngan dang jyllai ne kane kawei em para marwei ni. Eh Jumi, dang wan noh nga haw. Mama, kai dang dih. Bye. Oh no! Hah? Hano ke rat? Oh, kate ïa te. Shish. Huh. Myntoi re le. Ada der tu ko blem war cha thaba tu su men. Eh ba, phi an kam ïa kai phi sa phah khut ïa nga. Eh, ong ma khlem phah khut ïa de phi. Bui ma phah khut. Oho, ta ong de tui bru ong phah khut phi sa ïa nga. Kam phi an kam ïa kai. Phi ju thuh ïa nga. Lem ïa mei chi bro. Oh, tui ko jabloi. Chi nga khlem phah khut re nga. Nga ju thuh re ïa phi. Wat ïa ka mei phi ju thuh re sa ju thuh li ïa nga. Ïa phi. Chi thok tei trai. Nga kan ri nga tau bloi a bia bia ro. Da phi an kam chu ong beit ne. Tari phi sa phah khut kai li ïa i bru. Ew, nga sa phah khut ïa ne kong nga, bu khlem an kam re nga phi. Nga nan nga chong neng ap ïa ka mei, mudi a klau chum di thang re nga. Oh, di une man phah khut trai. Oh, u dei ne ne, men ong ïa nga ne bu phah khut phi. Che, se kong. Ta te u sngew ïa kren shabran de ïa phi ra, so pynkit ïa nga, so kwah jyllai samla. Chi tring us an kam ïa phi. Ai kong phi ngi rin me, nwe thok ba sa nwe. Me ak chalak chalak re jabloi. Nga khlem phah khut re. Thap klak kong dua ak chalak chalak e salam. Nga thok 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 re, nga kan re, bia men phah khut, bia men phah khut re. Ma chu ïathuh hok beit. Ne ko kup kumbar ïathuh hok. Ai kong nga sa thuh hok ïa ka ïa ne, bu khlem phah khut re nga. Phi ngeit ïa ne ko jabloi thok ba nwe. Nwe wat da nang sum i kynthei ruh di peit nwe, ym di peit beit. Wat da ka sniang ong chi men chwa ong, wan thied pa, sniang sngaid sa lot bha ong, sniang samla. Nwe di par men mit kmut. Chi na mut lai trai ong u itu bru lane i bam marsiang, ka pa sen. Khei pa long thiah lam da wat langun. Chi ji pa dang her ïap ne thok ba nwe, ma sangeh. Ma sangeh kong. Ne wat men phah khut. Wi ong ïa nga, nga di jyllai ta ka sniang ju. Sa ma jidiri ïa nwe ta man jyllai sniang, rukom kup kumbar la ïa ta man jai khlam. Nga nan mudi ïa leh bor sa nga, peit phong sti ïa leh bor. Nga mudi ïa leh bor sa. One, two, three, action. Nga kan re nga ita ita, ma chu ïathuh hok beit. Bia men phah khut, bia men phah khut re. Phi ïathuh hok re re, ngan ai pulit direct te. Baroh arngut phin chong patok, ja dait artat. Bam ja dai. Ja ne wei nan de, la kup kumbor lupa, la kwah chong patok eh ra. Jabloi ma chu ïathuh dan me, buli kai ma sa di thok ne kong. Da mi ïathuh re chibi da ai pulit me sa lem no. Me kwah di bam ja dai sorkar. Ngwa ra nga kan re, ngwa re. Ngwa di akla or kam me ra kan ai ngwa. Ka dang nga chu kren kai ngwa e kong namar nga mut pan namar phone ong phi ne namar lada nga chu pan direct wa nga shabran u te nga sa Nga sa ju thok noh ba ong phah khut ko Blom tap jooh ïakren ïa phi ne. Phi mut lem noh kai ta number phone nga. Nga mut leh kai ong peit status. Phi ong lem noh? Tu ne Blai jam bang jam bang jam bang. Dei la me me Jabloi sa cha thap nga. Ko jlop kan thei char. Tu te sngewhun ong sandar khi beiñ te nga. Cha thap baroh arngut. Ong lem noh, ha ong bha lat. Bah, ma map phi haw, nga jooh thap lum lai ïa phi baroh ta. A phi la jai eh a. Ma map phi nga mut eh sa ong thap ïa phi ta wa jooh thap lum lai ïa phi baroh. Jai ong jai long, sngewbang re phi ong ai FIR mane. Ew, nga mut re bun ai pulit ïa ju phi namar nga ju pynshapti sa namar phi ïathuh hok re ong mai mai ïathuh hok ne. Ma map phi bah ïa nga haw. Nga dih noh phi nga la kyrkieh ha. Em ma. Ïa nga da phi pan map re. Oh no! Wat ju lang mynlien.